Perlu sesisin ngap yang sung bahaya pi sya kani ka channel ke jonga ka ti ko teng ti la slem ngak lem yo ban sharing ba video but ngamju mi live show that is the gap after a long time kumbang la le hagoi ka live iba yu I prok jang iba I ki yu namar ba ki tip ngala ya thu hi ka reason te ki don ki bon ba ki daw mo te ada batai hang tu te perlok lingba kan ka video mentang nga wan sa phi ha lingba mau ka topic hi ka David ka the main reason of LPG crisis in India te kani kala banlong le si bon na phi tip phi ka daw ka dei na ei balei ka jia kumni bat hangno ka kata ki kata yangi kan wan ban kata na em kata bro khoj nga sugar pat ya phi ba phinlong bet ki ba jai jai namar kumba phi tip hi bro khoj ba ka jingja hi ka dei to ngen ya ja ka topik bat ngan sabatai te bangi phai ni ka topik ma manta ka jing ka daw ba jong ka jing ka crisis kumba ngiong mo ka LPG crisis in India ka ba jia hauni hagini gi banai gi bangi dang sung thu hi ka dei setengah gini hi kindar singi gini kita yo gi bladab ngiu I ki jingja po rithor po yu te ka daw ba hi ka dei ka international conflicts mo ke international conflict ka bangi tip ba ka don ka jingele hapadeng ka Iran ka Israel bat ka United States te balai ka wanra jing mo ban penpoi kita kitiar gas hapo India ka main reason galong kumni namar ba ka India jongi hi ka thiet ya ki gas ya kini ki LPG gas mainly napo ki ri ki balong kum ki kidon kiri ki ba yumo kum ka napo Arab napo UAE te kum kitu giri te ka kalenti ka ba kadai kalenti hi ka ba wanra ka ni jingge namar kitu ki involve ha ka conflicts area te ki conflict area kamot kadai kitu ki jaka kum ketu ka jaka ka ba ka Strait of Hormuz. Strait of Hormuz is a very important sea route for oil and gas tanker namar kiri ki bathiet gas na kitu ki jaka ki hab ya lingba na katu ka jaka te ha katu ka don ka conflicts namar ba katu ka ha pa ka area ka bayajan babat ka Iran te lingba ka jing don ka ni ka conflicts hapeng ka Iran ka Israel bat ka United States te ka India jongi ha katu ka jaka ha bagla long conflicts kemut ka don ka jingma ya baniat kitu ki jahad ki baket ya ki ya ka ni ka LPG ki petroleum kumta ban pan pois pon dia te hadu mata lada ka ni ka thama kadang sa kumni kemut kalong ka jing ban poi gitu mo kata kalong ka way ka reason ka balong ka important reason ka ba ngiyo I ba ka don ka shortage ha ka jing supply ya ki gas cylinder te wala ka taru na kalyang jong ka government ka ya persanghi ban keren ya ki LPG kan poi haka ri ke jongi te gidan kartu kat ni mo ki benta ki ba lada nginong mo lada karon ka war in West Asia Middle East mo kumto the biggest reason is the conflict involving Iran Israel and the United States ka ta bhai kan ni ka Strait of Hormuz namar ka di lenti ka berit bha kaba ka jingyar jongka kalong tang kumbalai pholai kilometer ka jingyar te kalong khonru te nakata ka daw ki ship ki bahap kit yakini ki tank mo ban pan poi yakini ki LPG ki crude oil te ki hap ban yai leng ba nakata te lima kani te ka daw ka ban kong I kawan kalong bet ka ship are delay te ki hap ban delay namar bakalenti hat kamlong te sagaway pat kalong ba mo some route are unsafe te habadan pom kata te kirut kilintia kimlong ki ba singan te kumno phnya phinket kata ka spa ka phau ka bala yu te kalong unsafe na mata jongki te ka kawanra ya ka jing slow down ya ka supply ya ka LPG po ri India te kumba ong mo ka ri India jongi hi ka kasyania ya ka
jing ya kani ke LPG ka thiet adu unriu pau adu unriu persen ka thiet nabar te proposal adu khandai pau persen kini kiwan na po Middle East akum ka Saudi Arabia, Qatar and UAE te habalong hakani rukom te kadon ni ke jingta namar ki hab yai lingba na ka tu jaka te la katkum ka report la ong ba khandai 4% ka ni ka LPG import mo ka bawan sa po India ka hab yai lingba na ka tu ka lenti mo ka Strait of Hormuz te kani kala banlong reski bha ya ki tang gila one stop ka delivery kan slow te sapat ka weiru kawan ra no ya ka gas supply in India drop quickly namar balai kadai na kata kadaw kan hapo ri India jongi hi ka jing penmi ya ka LPG kalong ka boduna ba kamla ban penbiang tang na po ri lejong te namanta ka na kita gidaw hi ka India ka haban le na kiwe giri mo te wala kataru ka sarkar hi kajing temu hi kalong bait ban penbiang mo namanta ki household prioritize namanta ki household te government is trying to priority the domestic cylinder khamtam namanta ki bapanan kam hayeng te ki restaurant ki hotel ki commercial use khamtam ki ba long ki food vendors ki ba penyaj ya ki jingde ki hotel ki ba bon ba ki ba prankam ya ka jingset kalong bait tang naka naki gas haki city bahe te ko ra jing e ba kawai ka banga kwa ban batai mo balai ngi penankam ya ka gas mo ka gas hakano ka rukom lachanaru ya kani te kabanikong hi crude oils ya kani ka crude oil kumot kani ka ba wanra mo ka 1 kit na to ka bangala batai phimne 1 kit na po kini giri ki ba supply ki ba ka India jongi ka import ya kini te ngan batai kani ka process kendiat ka crude oils ya kani la pensiet la shed hadu kita ki degree ki balalong la kumno lai spa sanpau hadu saus spa degree Celsius te kile ya kata na marban the oil hot became a mixture of vapor and liquid ban weng no ya ka vapor kan and liquid mo ki badan haka kani ka crude oil ka system hi ka long ba ki hable akni ka mixture in turn to a tall tower called the fractional distillation column ti kata ka di ka benta ka ba ki prankam ban refine ya kani ka hadu panganyo ya ka gas te ka kata ka fractional distillation ban penyap klat ya kata ka umpenyang namar na kani kila ban sna om tang ya ka gas kila ban sna ya ka petrol kila ban sna ya ka diesel kila ban refine ka bomot refine mo refine ya ka diesel hakata rukom tang na ka tu kila ban refine ya kani ka petrol ka baki prankam ki flight ka petrol ka baki prankam ki kali nang ta ka diesel nang ta ka ki grease kini ki prokhoj teling ba kini kamot ki yu kan ka kini ki product ki one ha ki different level te ka baningkong hi kalong ka refine ri gas kum kini propane but butane kini gide ki chemical ki ba penankam ya ka ba penlong ya ka LPG ka ba ngiyo ya gitu gi tendong set jing set nang tapat kawan sa petrol ha ba ki process ya kani pat ki penankam daga gasoline mo te lingba ka process jongki hapo ki refinery factory te ki penmi ya ka petrol nang ta ki le sakini ki hadin ka tapat ka process kalong bait ban penmi yang ni ka kerosene ka balong ngila banong ba ka syarak mo te bat kini ki fuel jet akajing sma ka ni ka kerosene bat ka fuel jet nga banga sa chong flight kum tu nga sa semba kadon kajing sma ka belong kaju
te imat ka proses ru kala ban long kata kurkom ngam pat yoi tang ba kajing nga chule research kini ki eke berkhot te nga syam imat ba kalong ta te hadin nang ta kawan kani ka diesel mo te gile ka diesel te hadin nang ta pat kiwan sa ki ka bakat do kawan kini ki kenjam pniang ki oil ki balong ki butamen ki ong butamen tin nong wei te gile kata kurkom haba gile pat ya kani ban distill ya kani ka gas te ki prankam kumtu mo ka process kum ka gas compressor ki don ki machine ki ba ki prankam ka yu gile ki gas compressor nang ta ki don sa ki absorber nang ta hadin kum ta ki separate ya kata separator ki don ki machine ki ba prankam ya kata te ki prankam ro ya kani ka unit isolated prepaid propane there's haka science you know formula kum ka C3H bat ka butane pat ka long wa C4H10 ikna ge pulis ayan nga try ki sung thu ba kata te nang ta pat ka process ka long ha kata korkom te ya uni protein bat butane gas ki compress hadin bala compress ta ki pen da tha kan penitha te hadin bala tha kani kala long no ka ki penkala no ka liquid form haka liquid form te kata kan kasawan haka LPG te LPG ki gas si da pikta ka gas cylinder kam ju khluj kada tha ba te kidon ki chemical ki ba ki la thep hangta ban long dai tha ki dai tha ba te kani ka process si ka long kumta hadin kini ki ek berkhoj ba ka process kala ya te kani ka liquid LPG ki bu aka ataka large pressure pressurized tank hapo ka refinery mo te nakani ka wan ki kami pat kani ka transport in tank te nang ta transport in tank kidon ki machine kum tu ki penyaj ba mo ban transport in tank kadon naga jong ka linti kum no ban penyaj aki te ki hang ta pat ki penwan aki send to bottle plant nang ta dalawan hang tu ki bottle plant nang ta ki sa pendapat ya katu haki domestic cylinder kitu ki bala ban penpoi sayeng ki bangi penon kam te ka pat ka benta ka ba ngiong mo ka natural gas kani ka natural gas kile akan urkom kadon ka LPG kade kani ka gas mo ka ba ka originally kade na po ka crude oil te kadon pat saka natural gas ya kani ka natural gas ngiyo na po underground mo kumba prime minister jongi Modi wala pani kumno ban le kita ki natural gas ling baki ni ki sbo le ni kini ki yu ki ba nang ban pran kam ki ba long kila boni ki ba le practical kan ru tangba imat kane kam slow kam la ban da yarap ndre ya ki emergency la da don ki banang le se kala ban yarap te ya kan pat ki method ki ba ki pran kam ni kan ma kini ki kentup ki contain mo kini ki chemical ki bangan batai kadai gawe ka methane dei chemical ka ba main gas used for cooking pipeline ling bagi pipeline te let's say ki bale ya ki sina kum tu sepo ki la join do pipe kino ki jaka ki ba kile te kata ka process ru kala ban longi te ngai bagi perlok jongi po kasi nagari kasi jongi gila ya persang ya kata ru gila ya batai ba le kum ta gila ya pen video ngala pe jaga video jong kiru imat ka sukses si lada nang gan banong ban sule kumni te kalong ka bajanjar ba ban suang ban sule tepat po nala sa yun anong turu kam long ra te kum kita kidon kam mo ki chemical te kum protein propane mo te nang ta butane te nang ta water vapor small impurity light sulfur kini ki chemical ki balang ipan kam ka process ang habwat benya ngi habat jing tipru ban le kata te kila ban penmi ya ka natural gas
ka proses si ka ba you kalong ba ki haple kata korkom mi ka balong ki happen data but compress ya kata ka gas kata korkom ba ki happen penankam ling ba ki equipment kom ka natural gas processing plant ki abdon ya kataru ki bala ban remove ya ka hydrocarbon hadin kata ada gila le kita ki proses berokot te ki kani ka proses kalong ka ki khot ka natural gas liquid NGL te kini ki kentup ya ethane propane butane batu pentane kini de ki chemical ki ba ipran kam ba ka ba le ya kini ka proses hakala si hadin beradab kita ki proses kini ki store ya katu haka ki ongka large pressurized tank tenang ta ki transport ling baki pipeline ling baki LPG tanker truck baki LPG ship te to ngani pen menta mo kani ka jingja ba ka ja kani ka crisis ka badon hapo India te katnu kan simpor mo katnu simpor ani ban kali katnu ka simpor kalong ka ba ban ra ya ka jubab tangba lingba ka jing batai mo jongki report ki badon te katkum ka statement na ka sarkar hi ka ong ba ka la ban simpor la kumba sitayaw hadu artayaw kan simpor namar ka syong ha ka situation jong ka kanika conflict situation ma te kumba donru ki ba ong ba ki state government ki batai ba kini ki commercial LPG supply kan wan ha ka normal condition hadin new bat hadu expose ngi te ki shipment arrive and distribution will be restored te tip kala banlong kum tane kam la banlong teng hap sia up ngi hap sia khmi linti kata namar kini ki LPG ki ba LPG tanker ki LPG ship ki ba yu ki hap ki wan ling ba ki bon bha ki 1000 of ton te ki lastang menta ban poi ha India mo India port te nakaliang ka sarkaru kala panti kana kom tai tambang imla ban tip mo nomor ka sarkar sipang ko ong ba no shortage of LPG tang ba habang ipej ya ulan jong ki briu ki bayang pat long la i kulmar mo teng ki bayang ulan tu kila sam jenjar kila mat jing nomor ba le se tip kan long kumno nomor ka sarkar hi te ka kam kwa ban panpau ene ban bu ya ka tension ya ki pajba te kidan pat ki jaka mo ba ki jaka ki ba kam yu mo wala kataru kadon ni ka jenge kani kam de re ka ban suang kan kut no wala kataru na kaliang ka sarkar ka bu ya kani mo kadawi kalong ba 60% kadai na kadaw jong ka global conflicts te ka kakta ya kani ka supply mo affect supply quickly te kalong ka ba ban yo ya kita ki gas lingba ki kubor ki bang yo i kamen hi kalong kadai hi ba kumbang ala batai mene ba kadai kani ka ki bahab ban wan hi na kani ka lenti mo ka Strait of Hormuz marga bala penwet ba lingba ka jingdan jong kani ka thma kumbang ala batai mene tika panic booking tru kadon nomor ba Balei sin bala don ka huri hurahi ki brio brakhat kia kelumar te kiba dang adai ban yu kum tu kibam pat thos niu kila kre ban ya booking no menta hi te kataru kadai ko wei ke jinge ka bangi syam ka wei pat ka yu kan ka ba ngi yo i pan nomor ke LPG bat ka petrol diesel kadai na ka ju hi ka yu kishna hi na ka ju nomor ki kit itu ki raw material ki crude oil na ki
wan ban refine pat haki machine ki badon ki factory ki badon apo kari jongi apo India te katkum ka report ba kyong mo ba ka petrol bat ka diesel ka kamduna ka biang bai bat ki kaliru ki yaya hi umta le se don katu kani ki ba complain ba ka Kyrduh kador te le se kala balong kong kataru te le se kan kiu kador kumba katu kani namar kumbalong kumni sin bala ja kumni lada kiu kador makana ki dayo lele te kamut kala biang pala omlong kum ka LPG gas ka ba teng kila ya de black kila ya you namar balong kum kini ki por ki bamta kumut kini ki stakeholder ki babat kini ki yukum kini ki gas agency ki yo lat bahapan ya di belak tu kila ban penya lai hajar 1,000 la ja shini sha yu te ki ya kamai ai gen kum tu te le se kani ga jingle jong ki ro ka kata ba ki paj ba ma paj ba pli tu ba buk ba de ban yo ba ling ba ka tu ka scheme ka ba u prime minister ula ai ma ka tu ka ban yo ki gas ai kum tu ka dor ka baduna te menta ki hab ya thit pe je gini habang pe je gini ki news ki ong ba ki kasuk bahaya ki bathit black ban yo te don ki jaka kala poi 1,000 1,000 ke thit black ke yo ki thit lai telis cylinder ki yo te kum kita ki ru ki ja sin bala don kum kini ki benta kajing demand jong ki cylinder ki yeng ni kalong ka ba sirkai ba menta te kumbaong mo LPG demand increased very fast. Domestic product cannot keep up with demand. Kimlaman penyang. Kadang hi kani ka petrol ba diesel ka long ka pasuk ban store ya kimo. Petrol and diesel can be stored in huge tank for month. Kila ban bu baru si benai ai te kila ban bu kini ki pressurized tank. Kila ban store kini ki much smaller kumta terter. Nagatu ka crude oil ka ba ki wanra kamot ki sna ya ka gas ni kong hi ki le kani ka LPG ma nang ka batam nang to hi ka long bet ka le sa ka petrol ba ka diesel te ka quantity ka kamlet bon sa to te ka kani ka LPG pat ki hap mo ka process jong karu ka long ka ba kam simpor te na kita kidaw te hadu mentam padon complain ba kadon ka shortage lane ba ki kali kimyo ya ka diesel bat ka petrol te le se da ka nginem kerman ya kata ba yo kan wan kong taru kapor ba la kali ki la dunai kata le te ka wan ra jing ka kraw ba namar ba ka transport ka de ka we ka don kam ban poi ki terbam ki marbam na ka we ki jaka sa ka we ki jaka khamtam kum saki jaka jongi tingi kerman ba kan long stable no bat kan ini abe kumni ndrei te ki haba jenjar ban poi ya ki marbam ka de kata hi ka jing ka ba wan ra te manta kum sa ri khasi jongi nginai daya ngimpat dadon kata ka jing septing namar kat kum ka jing ka ki report ba ngiyo mo kini ki ong ba ka north east kam padak ta than namar ba balei setu ngidon kila pen kam di ding daki ranga daki doyong ban set jing set te ngatrai ngi ngidang lai na ka jing jenjar kum ba ki wei ki mat tingi kermen namar ba ling ba ka jing don rekat ka jing ya gari ka jongi ngidang don haka jaka ka ba ngidang yo ban peran kam kita ki bro jing sisa kala ban kata hi kindiat ki ni gi bala peran kam kum haki jaka baki jaka sor kum to tendre ya ki jaka ki balong nong gondong gi babon gi pajba ngatrai kim dadon setting bat kam dei hi bangin setting ai kamar cimpor kan no namar kadau ke bakong san hi kadai bai lada dan samanu manu ban bawan pensai ba ong ba kadai na kata te kila ban mi bun kidau ngimla ban batai nale ngimla ban sim bat de tanggawen re kinmi sibun kidau ya ka jing duna jong kane ka LPG te ngide ban long ready pan ban penbiang lagi jong ki kiding urunga ngidang yo te kawe ngai men sim ya fi ba pim dei ban septing ya kane ka panic ka ba lada kawan kum kanero ngai scam ba kan biang hagi singi kibanwan bat ngatarai ka sarkar kam song kelikti haba yu ka jing jong ki pajba ka hab hi ban hab sim ka jing kit kli ka pressure ya kiru ka don hi tinga trai to ya mentangin ya stop kumningen saya continue biang hagi we ki topic te kudai siboni fi baro